Hak jinglap ya jingti mau bi an ke company ka pentre ya jing care hawa umngi ka tip kum ka bhagya trader ka bo jingma ya gishnong ki badan hasilen ter ka ka wa na ka liang ka hinyo trap youth council southwest khasi hills district hak south re kudam phang arja arpun rio ka lalet ban bu da ka jing ujor hak kong rosetta mary kurba deputy commissioner ka east khasi hills district ban le aa halor ka ne haba krenchi kilat pathai kubor uba pens cam kharjarin general secretary Uloong, baka jingklong mau bi an ka company, bantay ya ka jingker, ka kila long penban kum ka jingma ya gishnong ki badan hasilan ter ka wa omni. Na lor ka ta uloong, banaga liang ka DC, ka day ban shim kya halor ka ni, bat ban pensi tami ki bre ki badan kati ha ka ni ka kam. Daw jang kini ya jangai deputy commissioner lambai me kontak ka dai halor ka ka issue ka ba nda i langba ki press baki media hakim ki asmi pa lai pa kata ka dai halor ka jing klong mau ti mau bi an jokowi ka company pekerjaan ka bahagia traders company harut jongkawa lenter jongkawa umi balat on quarter ter te kumban shu penkan mau balong bajung di asni kemang naong mene bang dak depan suki nang bagi presiden media ya kacing klong mau ti an jong tiwa company te kai ka ba ngelak tuat jing tip na ki nong song te kan berdekot kalong ba nakalen nong song berdekot jongka seng ji HVC na kaya po kitan leong ba hoy kan company ka company ka pentrei ia kan ka konro kapan yada na kajing rong ka umsaw ba jing khong umsaw ya ki Jakarta juki harut jong tu ka wa lenter jong tu ka wa bagi nong song ki song berdisa te hoy kamtang ka ba chui ja ha ki por liur kan kajing khong ba jing ra umsaw ki Jakarta ki tan ter jong tu rodwa jong ka wa mi balat en korter dan reka ka ba sosi ka bangyo in lomba jong ki arsi ka pres benda ka lomba kapan bitar dan bangala jong itu pun na ki parat khot nong song ki kam lomba jing ti bian jong kan company ki mau haka caka ba tangnam taka jing yo nong simet ngila banong amar ka jing shala da dei bana omban menteri makana ku caka ba kalong ka jing adam tak rio ki nong snong ba ki snong te khaput jong te ka wa lenter la dei ban ti na ki caka ba sngan ki banong sngan nam taka nam tak ki snong thau nam tak jing im jong ki nong snong ha tu ki than ro wai hanrei phausi ka ti ban hina ka tu caka ka ba bo yo dak jing mensau pada ngipet nam taki sngi bat formuan bat khanta me hak por liur te nakaleng sngi lang ba nga sngi mta ila yo on bu ya ka complain ka bang bu pancing deputy commissioner halor ki niki banta ba nai bat ni company ki yo ya ka jingbet man khlong mati mau bi an lang ba jung tu ki hak tu ki than barok ko ka tu ka chaka te barang ipe su ka jingle jong pun company kala pen khen ya ka jing tha jong ka EPA ka Environment Protection Act 1986 bat kumjuro ya ka jing tha jong ka sustainable sun mining guidelines are country but are bal issue the Ministry of Environment and Forest and Climate Change kabalong kabaperking ya kini kirkom ti mau ti si abian bat kibawan ra ya kajing penjulor ya kami meriang barokoi na kata kata ulung bajun kesini kemanta iwan bubu ini komplain lor ki ne ki daw ki bangla mention haneng kalong ba bor badai pek ya kini bentak bor balor kidai ban sim kya mardor kini benta ban le ya ka spot inspection bat ka investigation ban long ha untuk ka jaka bat kumjuro ban pasangi mardor ada siam ba kini ka jingle jong kani company kalong ka babean bat ban pen sistem ru ya kini ka company kumki kandon an ki boper ladang siam ban ngilap bat hawai ngila sakhi pa kalong ka babean te na kata kadau na kaleng jong kaseng lembaga ni por ngila yo wan bu in ka komplit na kaleng jong hadin bang la kuat jingtip na ke nong sung ate ke than kalong ba ka jingti ni company gen ni ma kalong ngam tabat ker ka kan ro ka panada hi ya kini nong sung ban ni sung ki badon marjan alenter jong tu ka rodwa ungi palat bat na ran kor ter amta ka banyada na jing klong bat jing ra jong umsaw itu ki jaka ka chu juga ja ka por liur por bahe ko manu ba ai ka nusi bakan ti ya kini mau na ka jaka nomor ba ladang ipet kum ka jaka ka ba ka jing klong bat jing ti jong ni company ka mau balingi ong klong ba ai nomor kamlong ka jing singan amta ki tu nong song snong
nam tak kita ki senang ki badon marjan badon lenter haput jung ketika wa ter telada ngiki no itu ki maung tu hak saka benong ka jing skan kalau ngaji da kembang ong pi mene kawan rak pun ban ya ka jing ya udak jing sau bangin rangi pet hak isngi ki por suan kham tam por rior Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.